tnat ka rep ka riang u Bah Banteidor Lyngdoh ha ka Sngi Palei mynta ka taïew, u la leit jngoh ïa ka ïew kaba la buh ha Anjali Parking Lot na ka bynta ban ïakren bad kwah jingmut na ki nongrep bad ki nongdie ïa ki jhur halor ka jinglong jingman ka ïew ka hat ha kane ka jaka. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Banteidor Lyngdoh u la ïathuh ba kane ka ïew ka la ïaid beit da ka jingïatreilang bad ki seng bapher bapher, bad na ka liang ka sorkar hi ka dang pyrshang katba lah kumno ban ïarap shuh shuh ïa ki nongrep. Nga ïohsngew ha kine ki sngi ba ka don kata ka jingbym lah ban pynïaid ïa ka mar. Bad ha kajuh ka por ka don ka jingud jong ki katto katne ki nongrep. Te hadien kato nga ïa pynbeit bad ka department, khamtam bad kine ki assistant kiba ïa don lang hangne bad kumjuh ki nongïew nonghat kiba ïa ju ïa die ïa thied ha kane ka jaka. Te dei na kata ka daw nga sngew ba bha tam ïa nga ka long ban wan ïuh kjat da lade ban sngewthuh ka long kumno ka man kumno. Khnang ban nang ïoh ban pyrkhat kumno ban pynbeit lane ban wad ki lad ki lynti na ka bynta ban nang lah ban ïarap ïa ki nongrep ki jong ngi, naduh kiba die wholesale haduh kiba die retail, khnang ba kan ym ktah. Namar kane ka dei ka por kaba eh bha ba ngi ïa mad, hynrei wat hapdeng kita ruh sngewkmen shikatdei lyngba ka jingïatreilang ma phi na ka liang ka government ka jong ngi ba ngi lah ban pynlong kumne ïa kane ka ïew ka hat mynta. Bad phi i ba la ka jong ka khmat ba ka dor ka mur ruh ka biang bha. Ki nongrep kim don kiba pynpaw ïa ka jingeh, hynrei ka long beit tang ba ki dang duna khyndiat katto katne ki nongwan ïew wan hat. Ki nongkhaïi jhur ki la pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki bor sorkar ba ki la ailad ïa ki ban ïoh ban die ïa ki mar rep jong ki, bad ki pynpaw ruh ka jingsngewnguh khamtam eh ïa ka tnat ka rep ka riang kaba kloi ban ïarap ïa ki ha kino kino ki por ba ki donkam. Ki nongrep ki hun bha. Ki hun bha. Ki hun, ki nongrep hi ki la sngewnguh eh ïa ka bor jong ka aiñ ba ki ai kane ka ïew. And then long ka mar ka mata jong ki ki lah bha ban pynïaid. Te kawei pat de ruh ngi sngewnguh ïa ka agriculture department kaba anytime ngi pan pass na bynta ki nongrep, mynta ngi pan mynta ki ai. Ki la leh bha palat ïa ki nongrep. Main thing ka dei ka pass, te ka pass anytime ba ngi ong hi na bynta nongrep ki ai. Ryngkat minister ba burom ruh katba ngi don jingeh ngi phone anytime ngi receive beit, ngi solve beit ïa ka problem. BDO ba dei peit hangne, BDO ba dei peit Mylliem block, ki la wan. Ngi kwah ngi donkam anytime ki long cooperate, long kane ka long ka jingïatreilang ka ïalam sha ka jingjop. Ngin da ong hangne sa khapngiah i la pynkyllon, da ong hangne kyllon sa i la pynlong ta te i la pynpeit ma i. I pynbiang na dong ha dong, ki leh na dong ha dong, ki pynbiang lut.